Hai ni kapor ngakwa banduai kerpang nak benta jongpi ki khynnah ki banyale ki exam matric. Shibun ki don hakani ka snam ban ngaduai nak benta jongpi. Badang ngai don na pening jongpi fi sngu seir. Fi 4 ju million ya kani ka exam fi sngu ka de exam ka bahe. Fi de exam shisha ka ba dei ba pinya lat ba. Ngakwa banong ye fi wanom shep tieng na maru try ong wat ki guslai na ka donot jongpi. Lem ne wat shep tieng. Shania how try. Ngakwa banong ye fi tu puli ya ke ka ba pipila ai ka 100% ka jongfi puli ya ke ka ba pipila le ya ka ba bhatam na ka liang ka jongfi ngam kwa banong ye fi wa pinya thia thai ne wa pinya le jaitu onrei kista pemi puli ka kot ka jongfi bat ya ka ta ka ba phiduna ya ka ta ka ba phipimla ya ka ta ka ba phipiklet ya ka ta ka ba phim sngo tho utrai un ai ka bor bat nganget how new snam Pini ka buram ka jong blay ha ka jing pule ka jong fi. Fin tho ba fin yo ki max ki ba biang nganget ba blay u bangi shakri u de u blay u ba ai ka jing start. Ka tien ka jong blay ka ong kum ta. La da piduna ka jing start pan nga. Tengen ai kelut ya pi ka ta ka jing start nga de u blay u banum keno ben. Nganom ong me biet blay me pan jing start nga em u blay u na sngo kemen unum keno ben ya fi. Unda sngo baha ban ai kata ka jing start ifi barulah kular ru ngan pelong ifi ki baha khli om ki baha tedong ngan pelong ifi ki baha lor om ki baha po bad ngai utrai unya rap ifi namar ka jing rap ka jong trai kan wan happy namar ka tien ka jong blai ka ong ya kata nga khmir ki khmat ki lom nanu ka jing rap ka wan na utrai tadai ta shwab fin pule duai hau trai da ada pule ka kot ka jong firu duai hau trai But ngakwa banong ye firu ya kene ka wai ka jing si sha mdei ba pin shuat blay tang ha ka por exam matric lani hadu banda yo result henry ya ka ba fin wat yo blay baro ki sngi ki jing em ki jong fi mdei ba fin shpunon kam yo blay tang mentah ba pidon ni kene ka exam henry ngakwa banong ye fi anda fila pas na kene exam ro filo 11 la sha ke 12 ndas ki wai ki exam so ka jing em pim dei ban klet yo try ngakwa ban duai kerpang ya fi kene ke sngi ba fin yo mat ya kata ka bakin jamin sim ka ban ningkong ban ngai tru bau trau nyarap ifi ya kata ka bakin jado lada na pdeng jong fi 4 pediang yo jisu kumunong penem pediang no yo kumunong penem pi ki samla blai udan kam fi ki samla ya ka ba fin shakri yo trai ya ka ba fin ya ro e kerteng ke jong trai ya ka ba fin establish la de ha ka nongrim ka ktien ke jong blai ya ka ba fin long kita ki nong pertai kita ki nong pen benai ka kerteng ke jong trai fin long ma fi kita ki breu ki wen advertise ya ka kerteng ke jong jisu haga school ka ba fifidan haga lenti ka ba fifiyat haga nono ka jaka ka ba fidan are laingot piadan kran chapang ka kerteng ka jong trai baki wei ki bi snor kin keli ya kata lene haba fidan ya kata ka excitement ban shakri utrai ki wei kin yo men sim lem ya ka bakin join lem bat fi ban shakri ya Jesus Christ pim kwa ban shakri utrai kwat ya fi kwa ya fi fidan ning kong haga team ka jong o Badang ngai ke jing pule ke jong fi ke ban sawan le katali 100% kan long successful bet ka tin ke jong play ke ong gum tate kita gi be shakri yang kan khu yo pu ba dia ka ban ngan sim ke jing pang na pedeng jong fi le se fidan ni ka jing pang short memory fidan ni ya kata ka problem ban kan mau blay ong an pen khia ka bakum kata le se phim la ban sngo tho ba fidan ka jing pang le se ka ba phim shai ba phim sngo tho ka kot ke jong fi Utrai wangan ai pi kata ka jing pen kia ya ka ba fin champang ya ba fin sngo tho hai ni ka por shwa bangan duai nga kwa fin rai ka kti ke jong fi nga kwa ban duai kerpang na ta jong fi ke ban yele ni exam matric nginya duai ka ni ka por menta rai ka kti ke jong fi hallelujah try nga duai nam ta ni ki khon samla try medan kami ki samla ablai ko memela jit yo Joshua mela jit u Shadrach Meshach Abednego Daniel majit ni ki khon ki jong meru Bakin long ko try ki sakhi ki jong me bakin shakri ya me bakin eat ya me bakin yo mat ya kata ka bor ga jing eat ki jong me ga jing em ga jong ki bakin yo ya kata ka bon again experience ga jing em ga jong ki ablai bakin yo mat ya me unong penem bakin yo mat ya me usim ga jing sok bakin yo mat ya kata ka jing kemen man shakri ya me ko try bakin yo mat ya kata ka jing ba ga jong me bakin yo mat ya kata ka jing snai ga jong me
But try bagi amat ya me ko try. Kili amat ika bahatam ga jim ga jongki. Try nganget ko kunrat haba kili amat ya me. Uba start ni ke start, uba la ni ke bala. Ngatip kan ni ke exam ni ke long ka basuk tam nam ta jongki. Namar haba ki don ya me uba la, kin la roi kan ni ke exam. But try men pelong ki ba kli om ki bahatadong. Men pelong ki balor om ki bahapo. But try baga kerteng ga jome kan tengshan, ga kerteng ga jome try kan yo buram ling ba ki ni ki khon ki jome ablay. Hallelujah. Kanam dan kanu subject ka ba etan ki. But ki marks kin long ki bahe. Da ka jingarap ka jome shibon na pleng jong fi fin yo distinction ha kan ni ka snam. But ka kerteng ga jong blay kan lo halor ki kerteng baro. Hallelujah. Ha ka kerteng ga jong jisu. Ha kren nga kerku ya fi we baro. Ki banget au ni snam pinteng shan ha ka buram ga jong blay. Hallelujah. Pinteng shan na menta ka kerteng ga jong try. Ki marks ki ba fi fin yo ka result mentau snam. Ngini itang ki banget kin yo ya bahakli do. Kita ki banget ngini hallelujah kin long ki ba khli do. Hallelujah ki banget kin long shatrai do. Hallelujah. Haga kerteng ga jong jisu. Try nganget. Kumla ai ga jing start me ai ga jing champang Shadrach Meshach Abednego. Na pedeng jong kita barok ki ba mani blai tau. Man ai ru ku kun rat try ga jing start ki ni ki khon ga jong me. Namar ki mani me blai ba im ba ba shisha. Dua ngir kui ki wei pu wei kerteng ga jong jisu nong penem. Amen but amen. Hallelujah. Filanget. Pin ia ka kamba aga jong blai hau new snam. Fin da lingo atat ba fin yo ki max. Namar mde bale e ma fi. Mde try u bale e ka taken. U ben pau ya ka buram ka jong but ya ka jingit ki jong hagani ka exam matric ye fi. Try ko kui fi ngan sai shampat. So ni kan do yang aro anda fila yo result. Kulai shibon. Amen.